khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. One side से खाली दिखाई दो, सामान खाली फूल, फ्लावर, ये fruits, dragon fruits. Dragon fruit. रख दो, हो गया। अभी मेन सामान खुलेगा, मो? Ki pulit ka East Jaintia Hills District ki la ïoh ban kem noh ïa uwei u briew uba la tip kyrteng u Thangsia Moya Paite, 25 snem ka rta, uba na ka jylla Mizoram, uba kit ïa u drok uba shong dor haduh 2 klur tyngka. Ki pulit ka East Jaintia Hills District hadien ka jingïoh jingtip kaba thikna, ki la bat ïa kawei ka kali kamai Sumo ha Umtyra, kaba don ïa u registration number MZ01 P 2566, kaba la shong da utei u briew ba thmu ban wan sha Shillong na Mizoram bad kit ïa u drok. Ha u kyrwoh khubor, Superintendent of Police ka East Jaintia Hills District Khliehriat, u Jagpal Singh Dhanwa IPS, u la ïathuh ba da ka jingïadon lang u Deputy Superintendent of Police u Bah J Mairom, MPS Khliehriat, ha ryngkat ka Anti Narcotics Task Force, ki la pynlong da ka jingap shrip ha ka surok bah ha Umtyra ha ka por kumba 5 baje mynstep, bad ki la ïoh ban bat ïa katei ka kali kamai Sumo. Hadien ka jingïaid katkum ki kyndon aiñ jong ka NDPS Act, la pynlong ïa ka jingtalasi ïa katei ka kali bad la lap ïa ki synduk kiba don ïa u drok heroin uba don ïa ka jingkhia kaba 252 gram bad uba shong dor haduh 2 klur tyngka, uba dei jong u Thangsia Moya Paite. Ha ryngkat u drok la ïoh ban kurup ruh ïa kawei ka mobile phone bad ka ATM card kaba hap hapoh ka bank jong ka Mizoram Rural Bank. Ha kaba ïadei bad kane, ki pulit ki la pynrung da ka jingujor pyrshah ïa utei u briew ha thanat Khliehriat bad ka jingthwet ïa kiwei pat kiba don kti ka dang ïaid shakhmat. पूरा खोलो, वो सब भी खोलो, बोलो। खोलने बोलो, उसको खोलने बोलो पूरा। एक एक सब। Keep it nicely. Keep it nicely. Open and keep it on the ground. Video हो रहा है। Keep it nicely on the ground. अच्छा से रखो, अच्छा से रखो। बोलो, अच्छा से रखने के लिए बोलो उसको। उसको बोलो, अच्छा से रखो। ऐसा लाइन करके, लाइन करके, one, two, three. पता नहीं लो, पता नहीं लो, चला। नहीं, हम तो मालूम है। अभी बोलो उसको, इसे लाइन करेगा सब। लाइन इन धारो थी। लाइन धारो थी। ओए, लाइन ना। क्या लाइन बनाया है ठुलिया? लाइन भी नहीं मालूम है। गैलरी खोलो, डिलीट करो। अच्छा से, अच्छा से, अच्छा से लाइन में करने बोलो। Hey, hey. नहीं, नहीं, ऐसा, एक, एक line, one, one. ये तीन लाइन खरीदने दारो थी। Jona, milo, milo, bro. What will you do with this recording? Mobile. 10, 10. हाँ। कितना है यार? अच्छा, सीधा करो, सीधा। Next straight. ये। ये कार्टून, कार्टून वो। फॉरवर्ड मारते हैं इसको मोबाइल।